kumbalong haru menta ka sarkar hi ka klempat ai ling ba kanu ka jing pentip yangi Namor ka jingminthi ka sarkar banpen bet reservation policy hadin balapulong bontli ka jingiki balapulong da ka sing sign perthai ka voice of the people party menta ka singi ka arpulai teri ka jemang arjar arpulai nakaliang unong yalam bahakli do ka VPP ba arden melabasayamon ulapulong da ka jingshong shat ngan akmat ka means ketriet habukrench kla pathai khobor nakaliang ba arden ulaong bakum ka VPP ka kular banyakun hadu banda job shushu ba arden ulaong ba usngausi bakiwei ki party kishu tangi ke election henrekem yu i pat ikalawai gi khun samla hakani kasngi lawan bansen ran lang de kinong elam ka party rengkat be kiseng balang penpau lang bagilat kai kubor ba lang kasngi bah kasngi ke ba kaladon all party meeting bana galeng ka jungi hi kom ka party hi ngem priang ya ke jingle juga sarkar ka bala kentaj bangini kren ya ke reservation ka bolong ka tauba ka tanrai jung ke jinge baro tenring i baga sarkar ka persyang ban penthami da ka bai kren ya kata ka roster te kum ka dak jong ka jing persya baga jing bangun ka jingi ngira pernah bangin sedang menta ka singi ya ka indefinite hunger strike te menta nagaleng ka junga kumu president juga parti namarkani ka de ka jing syakhan ka baklembu por ka pamarui ka junga bat siangni pli ki nongelam juga parti ki belawan bani sanran rengkat ki moh ki don hangdir ki seng bhalang ki belawan bani simatalang te kani hi ke khobor ka basai shaga sarkar ka ba nagaleng juga voice of the people party kamde ke bangi issue berngem ring in the le ya ke kam bat kumbangila kut jumut bagani ke jingsa thangan ka bampu por ka jinga kan ye peteng tak hadu bakal sarkar kan menjur ban penthma ye ban review ban penthma ye reception policy kabalong ka tanrai junga jinge hagabri bat ka ki khon samla ki ji khamtam haka ki khon samla ki wat kam wat jam anor ka jing kutu kam sagadon ka jing kta ka bakrau daga jing pentri kam ka jinga sarkar ye kan ni roster hakani ka por ka bamata ka klemtre ban penbe ye ka reception policy himlong ki briu ki ba artin nani ki briu german nani ki ba long pessimistic ma long tempering long optimistic idon be ka jingkerman amar benefit pakai cindawa ka jing kalong ka ba shong ai ka ba shong nia ban ka ba shong hok ki pat ta ki benan ka bor ki su ki shai ba ka cindawa jing kalong ka ba shong nia ki naga ka tau ini ya ki cingkela ma naga jing keren juga sarkar haka sien ke baningkong kintre wata mani keren ya kani kamat yang lada kita di BPP MLA BPP hon di manage ke ye kasih dari mata ya kani kamat lay keren pati bebuan ki bating mani keren ni kani kamat mata paro ke lay keren lot indan su menum no peme keren ni kani kamat oh kapeni baka e ka bangi keren kalamang ajing syai pai ba bakalong gejing dawa ka basyong hok ka sarkar menditang ba ka lay keren ni kani ila khot yo all party meeting bat ngila dawa ba kat bang pat menbe ya reception policy de ban pensange chua ka kam thungkam ka tar ba sarkar ka pne kong em ni ladang ngila long ready ya roster dari ki department ka long ready ngin thep pai ngin thung bai kata ka de jingkren chief minister tendai ni ki liap CPP ba chief long ba ka sarkar ka pa pensange chua patru ni ba ka sarkar ka klumar ha jingmut jukha namar kini ba ka nongre mi ji ka scam ka jingkot jumut ji ka scam jingka shan upai ba ka don te wat lada play i ba kila ai khubor ba boro ki seng sang perthei kila hun jurut ya ke ji patai jo ka sarkar ha de ba roster henrei ka bas nglah ba kalong nalor ba kila hun jurut kidang bu se kata ka expert committee kan le ayu pa kata ka expert committee haba boro lai hun jurut kadau hi kalong ba ki perkhat be tang ya ka shuki ki perkhat ya ka bor ki shim ya ka bor klem ka jingket kli kadau ba ka dei ba kini ki badon ka bor ki shim ya ka bor klem ka jingket kli kamdam ka jingket kli kan mlong ka badai yung nunu kli jong ka jela ba undon ni ko kom perkhat ka bano shilia
Tekani ka phalang hi ba ki ba don ha ka bor ba ukli do jo ka sarkar ne si don ni kor kom prakhat no siliang lada kan de na kata ka jing prakhat kum no unum la ban hi ba ka jing dawa jui ka long ka syong ne kim ko amani kren tendri menta baro ki kren ni kimit ki singu tho hi lada de ba ki scam ka nong rim ba ka ai ka ba ki yang na do ka ban kong ka long ka ba biang balikin kelaktin ngi klem kelaktin na do ka singi ban ko nadu ka singi bang istang ikren be gam ju adu matang yang mistik be rei ki seng ki badan ka sarkar kala kelaktin bon si bonwa barangit mabi ki nong mau ki badan kalat kai ku bi dan ni record ki babiang kumnu ki kren nadu ka singi ban kong tak adu menta ka singi larangi ngile se kot kala ban kta igini ki wei ki jat benri Jika sarkar ka ko aban penkit ka kata ka pop hangi tenamar ta kala ngi ngin mlek se ka kot ngi ngin khon baga sarkar ka de banora da ka political solution ni kai ke bangi i ka long baga sarkar ka ko aban penkit ya kata ka jingkit kli hangi badai na ka dau juga BPP pek menta ka kot kala muslia namar kidon ki bangi ngempwa mani keren dek jingko ka jing kalong ngempwa ban tu ngempwa ban tu ka hok ka jong ki perlok garu gitu ban ngempwa ru ba kata ka hok ka jong kum ka jet ru kan satu no kai tang ling ba ka jing bakla juga sarkar ka bathau ka polisi kat baki kinang klumar jingon upai ba onang i ya kalinti ka ba ka voice of the people party ka ya unang yo jingshai unang yo sutu opleng Voice of the People Party ka yeng na do kasi ka baningko badon kam ban review ya ka reservation policy namar ka daw trai ka bapuni ya ka chinge ka dealing ba ka policy bat ban pinsange shwa ya ka jipin kam ya ka roster namar la de pipin kam ya ka roster klem da pin thmai ka policy samla jingi ke sha ta jur hadu kata namar ka ta daw ni don ka jingkamen pasem ba ka sarkar lingba ka ni ka jeki ka jingi kan hapan singap bat kan hapan review yang reception policy.